Iroi turai ngasngongo yublay balapli ngai kalat wala kentu hapo jonga ya kabangan keren ya kaniga message adon pedeng juga jing sngo khia ka bakraw namar bangai i ba om shim ladon wadu weru ban sinyo ya ka ei ka bala keren kat hadu ban pelong yublay ban hak keren da ka we pat ka jaj ben riu ya ka ei ka ban saja ha ka ri ka jengi ngarung la de ban ya thulu pa ya ka ika ba ublay upan pau yang ya ka ba kani ka dam side kan sabathai hele ba baro ki ong yang ba ngadai ka nong thu lepa lam ler sibun ki kitin ki balak keren yang adi ki kitin ki bomlong ni mar ngadang dei tangga briu dan kata ka jing sngosi pat sibun ki jing ale ki banga ya ka jing ya linti ki jenga ki jing sha phare pat ki ba bon jai ki jing ya linti ki banga ya ka pelong yang ka banga simlala su ban palai video Patkam de nam ta kata mereka daw kalong ba nga marwe ha kani jaka nga ban chakri ki lang brot bun ki mesim ki bakodo ki wan ban phadwai nga ban focus ki bun ki la message nga balai kong ba phim chimla palai video show ka jupa pa nga kalong ba nga dang bun kam palat mantangam chimla don por ya ka ban palat hoy dan shibun ki ai ki ba blai ula kren bat maham kham tami ki nong shara jaga balang ya ka bangan kren hadin ki ka ba blai ula de ban kren aslem ba hanrai ngadang bu ki jing duai khnang ba kata ka jing kren ka jonga nganam kren banyak khle ka do bat ka snam nganam kren ka jing khle ka jonga ka do bat sim takada kala pelong yenga bangalong silent ha ka por ka ba blai widang khat yenga ya ban kren marsibun ki ek bangan kren ya ka ek ba blai ula de ban kren re shwa ka ne ka ban ong shai phi mar ba ka ne jing so ken sting palat jong ka jai ben riu ko jingi makan ma ko ko por ka banga kren chapang jong ka ceb ha ko ko por bon ke la kren ben yang asaba palat ha bang la khot men si ko jong balik ula khot ban ong lum ha ka we ka jaga lum ha ka we ka jaga bat belong ke jing dua sha jing it belong ke ta ka jia seng ka jing seng lang pengen duai khamat jung blai boblen pengkeriak no ikini ki ke baro ka jing seng joga jing kala ka bamut om shimla dan weiru syakri jong blai ban wan bar ha dien bangala kren biang pat sapang jong ani ka ban bethei ka dam ba umen si bu ko jo blai ura hang turu asa kren ben yang banga ngade ka no thu lupa balam ler pat mentang ka ban ong pila da pipet na ka yo nis kalonong ka ba pra ka khot ka ba khat nyo ka kien jo blai ko ong balada la saki nede dala keren da armut mo ngene puli kindian yo anis kalong ba pra ka khot ka ba khat nyong ka tho kum ni la tho ru di ha ka hukum jong pi ba ka jingpla armut ki brio ka long ka ba shisha mar badon ki brio ki ba ong nga banga nga de ka no ithu pa ba lamler banga nga de ka kris lamler banga nga de ka no hikai ka ba lamler ki ong nga lanu katakan jing bethei jong kata kadam pha kano ithu pa balam ler balai pham yap nore bon kita kitin ke baki ki kren ngaku aban ong phi ki ba persha ka kitin ka jong blai phi ba persha ya ka jing perta jong ka jing shisha u blai wong kordet kita ke bakwa bani i ka sgi ka jong blai om shimla dan ma pen sngo ngala silent no marang try kani ka jaj beri ka isi bahaya labun sien ngala rai lada kam dei na ka daw juga ni ka ministry ya ka ba bolo wala peniang jing shisha ka jing ani ti ka janga ngako abang long bitang ka nong ruai bar ka nong doi ka beri ngam shimla choose na ngam shimla jit ya ka bang ban don ka ta ka yeng doi hoi ngadoi ba kan don ka yeng doi herengam doi pat ngam ka jingmot ka janga kam dei bangan syong danga na marabun sin maju ong ka men janga kongrel bangan pensyong da ka kongrel ini dan iwe imerit kata babaro kitip ya kata heringai lo jangan syong be ka bari bangan doi ka bari denga kompoy perkhat ba ublei won ra yang akan ka jaka war hapleng janga jing ka banga ngayat ka banga biat marwe pning ka jing no baro yang akan ka jaka kadang sibun kata jing ba ka jing ele ka jing ele ti ka janga silent no harai ka ai ka ba ngayo menen ka bengi dang don namar maman ka singin kong ka dai ka jinga lum lang jong baro namar ngala khot iki babon harai ki muan
Kimuan dan katukan ni kibawan ki kunuhun ki jengki ki bala ka jong dan badi ki Catholic ki fellowship ki Presbyterian dan bun kibawan berulang man kesini kong akan ki jaga katukan ningut kanda si pungut ni rung lang ka ki jaga ban duai sha jengit pat menin ngalayo ka message ba dan iwe kong ibalayi ipau kat ba idang pulih ya ka kiba idang dan ya ka jing duai sha jingit kiba dei na ka wer ka kunhun ka wer ka jai beri ka bagi dan pedai juga jing sha jingit ublei ula pen iki bahkan ka dam sai kan sabthei parngayo e ka tu ka khot kubur parngangit minta baro kila share po social media la kila share po WhatsApp balai bakan ka jai ben riu ka jongi kas ka rendang hadu kan ne ya kan nini bila patang sisin ban kelah ka bamut bat ki kelah hari kan ka jai ben riu ka jengi habala kren kim shim la tre ban pen bet ya ka don uchuki la khat ika jing yang lang kim shim la tre ban pen bet kim shim la tre namar baka don kata ka jing sngau balang ma po jungki ki sngau batang ka balang ka jungki ka ka babyang dan kata ka ji kai ka bai kai na ka balang ka jungki ki ong ka bahaba klim yo breu ban ya ka baklim ya ka balang hapo ka tin ka jong blai kim shim la don ya kata kum gitaru Shibun ki aka kaba khang ka tien ka jong blay ban spread menta kat banganang shong duai biang kat banganang shong duai biang umensim ko ju blay ong ban kre ka jaseng ka ba benai ba khat wei ka arpusan arpun riu bat arpunyo ngam tip kat banganang shong duai ngam tip bakani kan hap ka Friday Saturday bat Sunday balapan I ka jaka kan deha ka State Central hari habang layo lumlang namar bangadang ni hani dang wan jeseng ki bangarang syarai ki lang brot hagen ga jaka ka bang hab syarai hi bangam lam praise and worship hi dan ka por ka bahang penduai buat si yung beriur ngah blek ban penduai na ka benta jongki ke te don ka po ha kata ka por ka ba ublei ukhat yang tengah lalum ya kata ka meeting anda lalum ka meeting kala la dapit ka bakin jadok ka palat Teda kata ka juya keren lang ong ni awat noh ka jaka ka bakhamtat. Tengar ngalai agree lang henry bulay ulapan I bakan deh ka State Central. Andang ilalet no ban pen ko ngu e kata ka juya ai lang na barang deh tang kum kibriu andang ilalet ban keren noh po ka Dinam Hall. Andang ilalet ban keren ngiyo tang ka Friday Saturday Sunday ke shimla ai. Par ngala ko swai no ta ka por. Regala duai andang la duai ala khot kin iwi para bangai. Badelet pa nga banay pili po State Central. Season light nila yo. Barka jing ban pelut dah ketika jaga kan liat dah kan lak. Tangka bay hall, sanpupra, security, life sun. So ka sound system bat kiwe jing don kam sepang ka bam ka dik sepang kiwe kip kan liat dah kilak. Kani kam dei tangka jeseng ka jonga. Ngangit ba ublay. Ukhat kenang ban ong ikani ka jeseng ka ba arpusan arpulo penyo ngangit. Bau beli kuat takadau habang ala kuat ka baningkong kini ginong syarai bat kiwi kim trep an wan bat mentangan peniyang dia kini ka jesen hoi ngamla adalah di ringanget habau beli kuat on sa lum ila ki jong ki briu ki jong uhi shalade on riu ik brum ki briu ki jong u wan man don ketilang bat ngah kan dia ka bentah bun kim trep ban peniyang I ka balakren hadu bau beli un hap keren no daki wei pat. Namar bau beli it palat ikari ke jongi. Lai poteri kin sawan hati po dam sait banduai naka bentah. Jonga ni ka jai beri ke jongi. Ka ke banganga kwa kalong. Yangi rung ini let lang hakani ka lai poteri banduai naka bentah. Jonga tika jaka ngin kirta wer bau beli un ada. Lem kum ta ki mensing ki bakordor kin yap. Mensim ki bakordor ki do ki jingim jengki kumbang ala de bandi I pau siapang kita ki langut ki sipara ki khakun ka basngai kha ka behe khakun basngai ka bakham penen khakun basngai ka baret ka khakun ka barai kho pha bam ka no nurum long kata ka jing posni ko an arsin pangi I kata ka jing waran ka bawan I kata ka jing menta ka bawan ha ka ri jing nang ni syakmat ada ngim tre ban penbet ya ka jingim ka jingi ka ba arsya ka bakham jinjar kan wan kata kawai ka bangangam ong re tang inong syarai kak ai ko bau bleu krenam ta inong syarai umen simu ko jo bleu ong naka shispa ngot naka shispa persen ngaman ben ong naka shispa persen san po persen an sa selek no ikinong syarai jo ka balang namar baki alam baklai kak tien ko jong bleu
100% an sa slide no pi ki nong shara jaga balang nambar ba pi ya ka jingbam ka ba pi bam ki secret ki kwai ka ba pi bam taka daw phim la man khange ki wei henrei nambar ba pi phim klim sang taka daw ki ba klim ki ba aure ki ba to pi shu at balang ba kalong ka ba thala jermaya ar phula yu blei ong kumno na bangan seino ya ki lang ber ki janga na ka to ka jaka bangan bo iki ka wei par ka kunhun la daw jisu ule ka jing pen baptism balai phi par ka balang presbyterian ba ki wei ki balang ki bom tere ban le balai phi pen ka donor ko jong phi ki jirwai perthai ka bakas kitab o amos ka sam ka shispa khalai kala mahami ki jingwai perthai aku ban ong ka balang ka thalik om de ka balang ka thalik par ki wei ki balang ki ba pendrawai ki jirwai perthai mano ba hi kai phi mano ba ai bor de phi bai ka jirwai perthai pendrawai ki hapo ki church mano bal ai hukum ye phi upol wong lada manu ro wan bani kai palat ia ka bangi kai long balak temyu tau brio kajing peniang iki blai thau thala baman baro ki nong sharai jonga balang phimla ban khang namar phi le rei san pho person on slide no ya ka kardan ka jong phi bat phin wan ha ka jing ja buram namar phim shimla le kat kumba ka kardan ka bau blai ula bau ye phi pi ki nong shara jang ka balang jin ban la pi ong ki kan hun lang brot ki jong pi bom day bandi ki cigarette ki kwa ki raja ki we ki chat ha ki dukan ki jong pi jin da pinda ong anget bi ki lang brot ki jong pi kin kong ho henry pi kem ong namar ba pi jule iki du ki kam kor det ong jisu kor det pada ka benta jeng ki nong mi khmat jeng ka ri ba ka chat ban riu nga kwa ban ong lada la kren chisien balei pikim shem la shem kya ni duai ha to wi snem shabanon ka election batrai walam no medi ki nong yalam ki batmai na marka ni ka basak mar kala bam sap palat ublei wanam ni mentaro ni la ban duai ba ublen pen klem no ya kan ka sarkar na marka jing bam sap hadin ka jing bam sap ye piale balai fi fokus betang ya ka pibi balai fi fokus betang ya kan dia ka pibi ka bathau balong kum tang ka kamera songkai badawan ki banabar kan i ka spa ka hajar hatu phim shimla fokus ya ka badai ka yang shajai ka baranda ya ka badai ki kamera thia balai fi fokus tang ka kamera songkai banamar ba ku juan ki briu ki banabar bani i bangi dei ki bad develop ha ka meghalaya ka shillong ka diga develop ha balai fokus betang hatai pe pibi bai ngai ka wei hadin ka wei ngai ka change ka dana pibi hari da ya ke linti ki surak ki linti ki singken ki nong dong ki wei ka jaga wat ka surak watang ban ya ru umlong kham tam la da tip menta bai ka ni ka dam sat ba ubele la pen i ba kan sa kalak dep kot arsin bai ka ni ka dam sat kan sa betai kan mentoi ayu ki jing pen bhabre ka ka pibi la da ki mensing ke bokor ki yap baro ke ni i ba ki tu baro ki ditang ki jing rong phong sudah ke eke banga ka ban oi ka sarkar shim khya ya kane lada la kren shim khya ya kane pek laki biring ke badan hapo joko to kadam kidang long ne kim long shu lada dai pi ke in charge phang joko to ka benta pi ban shim khya namar lada ki mensim ki ba kodor ki yap ya kas nam ka juki yu blen pan na ka yang ka sam ka jong pi ke eke banga ka ban ong pan shu ka jing kala ka bawat pen bet ela ko jong ko jingim man keren biang pat sa kawai nakabenta kito gi ba ublay ula dapan kentiwe ki balong kita ki nong sharai kani ka message ka bawan naman si mo ko jong ublay lada pila shim ya ka kardan ko munang sharai wat ya dan ktilang bat ka kam bane shim ki kam juga kam perthai wat ong ba ublay ujiet ya pi balong utan nong mi khmat jong kari lada pila dei bala de pen kentang ka kam ko jo ublay ne pi une ka wat ya dan bentalang nabar phimla ban chakri arnot ki kenrat ni duai ba ublay un se de ki wai lada pila dei bala de pen kentang pi deu aran om deu moses kapop hadin kapop baka jaj benriu kan le andang la de ban pendep ya kan ga jeseng ka babnai bakat wei nang tungan sami madan ya ka bangan keren lut ya ka jing shisha ka bau blei ula de ong yang ban keren
Kaya ka banga khot benta api ki khon samla kordet mar phi kem samla long ka jingsha shaka parthai phi kem samla long kita ki David jaga generation menta ublay ula ai phi ka sap ya ka ban ai pat yu om desh ki kam parthai phimla ban ong ba ublay ula ai ka sap takadaw giri ben penan kam ya kasap penan kam haka hima ka jung blay namar ublay unjia dan bentalang roki kam pertega Bible kong what ta what mat but what pet ke baro ki bale di kading jing thalas sudah apa ban ya thu ipi sapang ka quality jong kwai ngala doai khmat jong blay ngau kopa lada kwai udai bas niu te balai te me bo kat ni hari jongi lada kwai udai bas niu te balai te pa me bo ikini ka kat ni ki kwai ka ri jongi balai kalau ya diki benai ka banga doai reha ka wei ka sngi blai pen shai ka ba u blai u bo ye kwai om banya rongi ki benyat ka jengi om banya rongi ki thele ke jengi hanrei yakine ya kwai la bo banya rong iki jan ba dika rong yeng om ye ka benyat ka jengi wat penan kam bakala kitab Isaya ka ong kabno wat belut sebai ke bamlong kepubor wat bami ki bamtay balay babaro ki kon kristan ki kwa bani i kaski ka jong ublay balay bengi kwa bani i kaski ka jong ublay tang si siente ka nini bela laik ban perta deki kelak mo balay ka jad berre ko jonga ka erang hado ka ni karne na ba umun si ko jublay ukrana po jonga na ba ka ni ka jad ben re ko jong pa ka ni ka ba erang ka jad ben re ka ba dak dali jing bisni ka jing pihun ka jad ben re ka ba sarang thala ka ba bod igistai ka ba bod ka jing riam juki ru perthai ki khon kristan ki phong jan ki nuti banestai no ong kampop kajing phong jain kajing pan pau so per kastal jong no phia phong kastal jong no phiwan ra phi ki kemi ki pa bale phi le ko mu iso phi de no ela ka jong ka kardan ka jong phi bagi khon kin sen share phi de hak ba ujis de hak ba khtien jong bale ka ang ye na bayo jacob ngala e badi iso ngala isi shisha ya ka snam ki khon ki jong phi ublen pa na phi amar phi sha bagi khon ki jong phi ken rule le phi de no ela ka jong ka kardan phi de no ela ka jong ka ikhtiar ha ki khon ki jong phi mentar sen sha de ki khon ki kemi ki pa tik ko bau iso tanam ta ka bam de no ela ka kardan ki kemi ki pa tang na ka da ba ki ting ki khon ki jot ki de no ela ka kardan ka jong ki ha ki khon ki jong ki takada ki jot Rela da ki khon ki jong ki sakma ya ki khon ki ya ka jing sakma ka jong ki ka snam ka ji blain pa na phi bakam joru ki nong shara jaga balang lada ha ka to ka jaka ka baki ki khon ki jong ki langbar ki jong phi ki don bagla da ki sakma ki ya ka snam ka jong ki blain sa pa na phi hatungin ap ya ka ta ka sni banda ka dam sa kala bathai bangin ya ka ta ka jing jing jar ba hatungin ap ya ka ta ka sni hatungin api kata ka jing rai kho ublay wong kumno ya kata ka jing bomman ka badan ka jay beriyo ko jong i wong kumno nabangan penskunya ka jay beriyo ko jong pada ka way pa ka jay beriyo ka bangangan jit banyang na ka banta jong ha giday ki baret pa haday bakop ya bishar tanah jong kaktin jublay kong kumno bishar kat kum ka jing le yala jong tere banyang relada don ki wei bayang bisni kikam bamman sudan bale ka jing aurea usun rang mandira kan tayu leben pen armet ka jing yat nuti ka basyrkai ka jing to ka basyrkai haki dukan haki jakatrei haka tarajur haki yang baro ka jing bamsap ka baharukom pitip nem ka jing bamsap kalong ka jing bampong ngakhat sa sisien syaka jing kalah ka bamot lai poterik ki wan ne piwa wan ne pimiawan ngangan lai nabangan yang nganem sya bakata kajing bitar ka jing blay kawan ban ha akari jingi pardan ki mensing ki bakordor ban patip ya ublay dan ki mensing ki bakordor ban patip shisha ya ublay ki dan kam ya ka gospel wala da mana ban omelet ban let lada ki banabar ki wan ban pelaj ya kari ji ban duai ngaru ngan lech ketika jaka lai poi terek
tibangan sa khot ru sa sisien ikani ka jeseng ka ba ublay ula de ban ong arap sanar pendir pinyo banai ba katway ikani ka jeseng ban pelong apa state central shibun ka jing pelut henry ngait na da ublay ula pha ngait kuma besai ilija da kitang ap ngait hakani ka tarik ru ublay sa pha danu kumbale ilija sa pha danu ban wan ban don ktilang ban ngaman peniyang ikani ban peniyang ikani ka jeseng marka kerteng jokani ka jeseng bau blay ula dubo kolong peniyang biang e kata tabernacle jong David ke e ke banga khat ipi ke ka por ki khun kristan ki nong sin shar jong kari ki balong ki kristan kelak ba mot na kalenti ke jong pi baro wat fokus tan tang ka pibi pet sibon ki jaka ki bajat ke baram ka jing em ha pertai kalong tang kum ka sladiang wadi ka bangi ya peru nginem yo banra lepop bangi kit spa kit po bam sap bam to mangi andang yap beli ajing ken bangi pada untuk aspa ka bangi bam tu sa bam ki khun ki jeng pik par kalong ka jing bam pong om tangi ki nong mi khmat jeng kari ya ka wei runga ko aban ong bon ki ong ka sarkar bam sap ka bor sarkar bam sap hatu pila pek kat no pi bam sap ha ka tarojur ko jupi hatu pila pek ka no ka jing bam sap ha ka liang ka bai kali hatu pila pek ka no ka jing bam sap ka jupi ha ka liang ka de ka thiet ka jompi Pime pere eruem. Waju ang ka sarkar bam sap namar ba piru shibenta pilong kinong bam sap. Wat kwa bani i ka si ka jong ublay. Ublay yu khot mentah ka nega por pen bet ya ka download ka jong pi. Pen bet ya ka jing im ka jong pi. Ngenia pen bet ba ngenia kala ka ba mut lem kum ta. Kombala ban pedi ka ta ka jing rai kho ka men sarung ha kari. Baka ti jing waran ka ban sarung. Panam dan manu ban like tang kita ke ba ublay ulai i. Ya ka dono ko jengki namar utip ban besar kumno ban pelak ya lagi jauh tangkan ne ko blay shibon ngai scam pakan dan ka jingkala kari jing ya kanika arpusan arpun breu ba arpunyo kari bebalkan hiar kham tam shakito ki bampat yo men simo ko jong blay pakan dan ka jingpen kodo kan dan kata ka jingpen side bor ya gitu ki ba blay ula depan ai bor iki barkawai kordit ipi ki kon samla kordit ipi kon samla ke badan hakar badan hasar lemar kini ki nong kendong tang ban yo bale jaseng ki wan menteri yang hayeng jeng ki brio pada ki wan ki ong ladang yo bale jaseng tingi tere ban wan jas ngi tere ban wan menteri yang jepi hari ki kon samla ki le nuti ki le baman hakas yu try ki to ki luti na ka yeng ka jung blai ki le bom ne ki penjabu rom ne ublai ki kon samla ki badan hasar kordit ye pi ba kordit ye pi anda ublai wan matarajur ya ka wei pa ka balang ya ka wei pa ka rimpi yang ka stan ba ka wei pa ka samla yo wei pa wei samla haka shoga ka shuman ya wei pe wei serang bale be penjat ya ka wei pe ka kentai ka bale ba to yu lok jiki wei ba kordit ye ki andala tara jori ki haka takas ngi re shwa ka tau blai ang pen bet pi ka donor ko jeng pi shabangan wan man tara jori pi pen bet pi ka donor ko jeng pi shabau blai anu wan man tenjo yang apa dia pi tangkan ni ko blai shibon ngait kan dan ka jengkala kari ke jengi kentu ya sarkar shim khiai ke ek belai ipa yo ba kata ka jing ka yo ba kata ka jing babi kan wan hadin bar kamju di kenong syara ka balang khange ki lang bor ka jing pi banam de ki bom de padam ta ki kun samla pi wadiat nuti wadiat klemeran dan penjaboro mi oblay nam tau shenrang pi kishenrang wale pen armet yaman ka kentai yo ba blay un wan barun show ep to tip e kata ba me khalaya ka AIDS ka spread kum ka ding kum ba pi bet kum ta pen ot ba pi ki kentai ba tip pelen ba tu shenrang udon lok jeng ki wei pi wat le tu ibade jeng ki wei yo ba blay un wan ba tara jero ya pi ro tangkan ni blay shibon to blay ka jing suk on ka khui pi ba tu long ro ka jing ka khu kham tam shi ki tu ki bom patip bau ji express ni long tra amen